Kublai pi iwe ya pedang subhai pi second ke amen faithful and true sa sin pat man ka ngito ding ngi ya pule naka diary jengka sister Faustina ya ke balashim naka kot divine mercy in my soul pat haken ke sngi ya pe ya ke diary number she's pa lai pulai hadu she's pa lai punyo haka diary she's pa lai pulai ka ong kumni kala thok kumni haka we ka sngi kawai naki mother kemut kita ki sister rangba ki ba pet ya ka convent ki chat ong ki sister ki ong ki mother ya kawai ka sngi kawai naki mother ba kham rangba unong tho ekni ka divine mercy in my soul tho kani ka mother kala bandong ka mother Jane kala khot yanga ka jingkren jongka kala long kumba ki ding perthat ki hap na beneng halor ka kli jonga hadu bangamla satya ban sngothu syapang ka ka ba ka mut henrei hadien katok ane por ngalas ngothu ba ka jingkren ka dei syapang ka ka ba ngamdon benta satya ban sinsar ne ban pet kala ong hanga wat mut sister bu try jisu un yakren bat ya so jan bat pi ka ba dei tang ka ba duna bat ka bom janai tu kan mau bau try jisu uya kren kumne tang bat ki mensim ki bakhoi ngala priang ba ka jingkren jongka kalong ka badei namar ngalong sisa ka barit bat ka badap da ki jingtuna henrei war lakat taru ngasania pura ha ka jing snei ublei anda ngalai kendu ya utrai ngala penrit ya lade bat ong jisu ka ikumba mem ju yaso jan bat kibriu kibarai toy kumanga ula jubab tolong ke bajai jai kun kentei jonga kadei lengba kane ke jing rai toy bat ke jing duna jong pi ba ngakwa ban pen pau ya kabor jong ke jing isnei jonga ngasing tu ba kane ka mother kalakwa tang ban penrit men sim yanga nakapanta ka jing bha jonga dari sispa lai pusau aji su jonga hakane ka jing im ka balengkot jonga melaten ju yang abun sin ngalas ngau thu sibun ki wat ki turu ki ba pen kendit yang mentah akano kalong ka babha ban ai tilut ya lade hau blei bat ban ai hau ya ka jing lai lut ka pura ban trei hapok kamen sim jong ubriu dairi sispa lai punyo hakapor jong ka jing yo jing hikai pat jing sya pej binia ya ka jing long sister ka balai paring kyong third probation utrai ula pensuthu hanga pangadei ban IT lut ya lade hau kenang ba unle hanga kat ba umon ngadei ban yeng hakmat jong u kum kajing kenya ba im hakapas sedang ngalasip tieng bah namar ngasngau bangalong kabadap da kajing raitoy bat kajing bom janai ban ngatib bah bakalong sisya kumta ngalajubab yo try sa sisin ngalong kajing duk bat kajing bom janai hi kumno nganla banlong kajing yarap ne kajing kenya nakabanta kiwei utrai ula ong hanga ula ong pimpat nguthu yakane mentah kasngi lasai hakapor jong kajing mane jong pi ngan pentip ya pi kadonut jonga kalaki jur par kumjuru kamen sim jonga namar kini kiktien kilarung jiliu bha hapo kamen sim jonga kaktin ublei ka im bat katonpor anda ngalapoi hakejing mane sakramen ngalas ngau hapok kamen sim jonga kumba ngalarung syakatumpel jong ublei baim uba kaburom bat kejing yaine jong u kalong kabakrautam bat kabomla ban batai ulapen hanga haduk katno wat kimen sim kibakhui tamru kilong hakmat jong u wadla ngam siam la yo daki khmat met henrei ka jing don rengkat jong blei
kala pendap yanga hakata kapor hi ka jing sempang jonga kala syak pensai hakarukom ke bapela ka jing yo ipau kala yai hakmat jong kamen sem jonga kala long kum ka jing itu pau ka bau jisu ulai yo i hakakper get samani ningkong ngalai yo i ya ka jing jenjar jong kamet bat baro ki jing jia ki banang pen krau yaki hadien kata ngalai yo i ya baro ki jing jenjar jong kamen sem wat kitu ki bom don mano bantip baro kini kilapan pau hakata ke jing yo i pau ki jing keno lam ler ke jing du ya kan nam babha ngasu ya thu lengkot hang ni henrei hakata kapor ke jing sngu thu jonga kalong ka pasai hadu kata-kata bahabai ki jing e kilawan hadin kim siam lalong ki paper nak e ke bangal yo i patip hakata kapor ka kerteng jonga kalong ka jing kenya anda katei ke jing i pau kalakut kas ep ke badai tha kala tu halor ke silang mat jonga ujisu ulapen singau tu hanga pawat lada ngam ai ya ke jing menjur jonga pan pidiang ya kane ke jing kenya henrei ngandang labet ban yo jing pen im bat siam lamut ban penduna ya ki jing ai jong u henrei undang peteng ban don ke jing so ke pejan bat nga hakata kerukom bawat lada ngam menjur ya kane ke jing kenya ne jing len lade ke jing subun ke jong blei kan om duna satya dairi cispa lai pun riu utrai oleh thu ru hanga ba ke jing maya baro kasong hanga kata ha ke jing menjur palai lui jonga ban priang ya kane ke jing kenya jing len lade da ke jing tip bat jing skutu ke bapura hakane ke jing jit balai luit bat batip sai ka don ka bor bat ka dor baro hakmat ke jing krau ublei wat lada om don setia kano na kine ki ki ba ngala it yalade ba kin jia hanga henrei hakmat utrai baro kilalong lupa kumba la pendeblut yaki hakata kapor ngalas ngautu ba ngalarung sya ke jing teli bat ke jing krau ke ba omla ban batai ke jong ublei ngalas ngau ba ublei udang ap ya ka ktien jonga ya ka jing menjur jonga kumta ka men sim jonga kala ai tilut sya utrai bat ngala ong tole hanga kat ba memon nga pendem pura hakamon jome nadu mentai syakmat kamon ke bakhui jome kan long ka bam jonga bat ke jing rap jong ke jing ai jome ngan long ke bayai ne ha ki hukum jome tole hanga kat ba memon nga kerpat ya me atrai ba men don ringkat bat nga haman la kapor jong ke jing im jonga cispa lai punyo markum tahi enda ngala ai ya ke jing menjur jonga ban priang ya ke jing kenya dane ke jing len lade dakad onod baro pada kamon baro jonga ke jing don jong blei kala pendap yanga kamen sim jonga kala ngamlut hau blei bat kala dap da ke jing kemen ke bakrau hadu bangamla setia ban tho watang kendiat naka ngalas ngau kumba ke jing krau jung u kala ker saudong yanga ngalalong kaba yateli kerpang bat ublei ngala yo i ba ublei us ngau hun bahaya yanga bat haka liang jongaru kamen sim jonga kala ngamlut hau dakabatip ya kane ke jing yateli bat ublei ngalas ngau ba u i kerpang yanga bat ngaru ngala i ya u dakamen sim paro jonga kajimaya kabakrau kala jia hakata kapor jong kejing mane sakramen kajimaya hapadeng utrai bat nga kala i kumba ngan yap da kejing i tang kejing pet jong u ngalaya kren sibun bat utrai henrei klem da kren watang ka wei ka ktien bat utrai ula ong hanga pilong kejing kemen jong ka nuat jonga nadu menta syakmat
man la kawai pakawai ke jing le jong pi wat kabarit tamru kan long ke jing kemen hakmat jonga kanokonoru ke bapile hakata kapor ngalas ngau kumba lapen kentang thmai yanga kamet perthei jonga kadang long hi kumju reka man sim jonga kalakala ublei menta ula syong hapo jongka dakajing kemen ke papura jong u kane kamdei tang kajing sngau henry kadei kajing sisya ke bangatip scam kaba omdon ai kabala pan pendum ne pendu yaka kini kadei kedairi sispa alai pulai hadu sispa alai punyau jong ke sister Faustina anget kene ka ai jing arab ya phi papule ya kini ki diary hakane kurkom pat ke jing kentiu ya ke jing long mensem ha ke jing adai ber utrai kumno kene ke sister kalaron ke jing adai ke bayajan ber utrai ke jing long shitli ber utrai pat ngiru ngila ban long kiba ya teli ber utrai pat kiban sala ru ban ya sya ban yo ya kabor ban long kiban len lade nakabanta utrai pat nakabanta jong ki parabriu di kene kede ke jing im jong ki kristan kaba ngim im na kabantai lade rengi im na kabanta utrai pat banbu ya ki parabriu khamat pat ban nyau burom ya kitu ki ba halor jengi tu trai un kerku ya pi iwe pa iwe